This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Shiteng Riat galenti namaula kiat Shnong Riat kadon kawai ke Shnong ke belatip kerteng kum ke pendam dekar ha kepada laitali kilong Ïing bat khat nyau ngot kinong song Shnong bat kadon ru ke Dukan sha bat ki jing dia kum ke so magi ki jing bam ke bat kiwe shakinong wan jengok kai Let's see pin snow pla balew Shillong Mail wan ra ya ka khana shapanga ni ke Shnong halor ke Dukan sha bat ke jubab ke day baki shikurem na indoor haswa banjar ngai ha ka arpulai trek jemmang araja arpusan kila rung bandi coffee ha ka te ka Dukan na ka jingwan pai jongki na nong Riat kumban shukro baki Shijur kata uraja raghuvanshi bat ka kurem jongu ka sonam ha ka jingwan kai honeymoon jongki kila wan poi sha maulakiat daga skuti baki shimwai na Kiting road Shillong ha ka nok pai sngi jong ka arpu ar trek jemmang araja arpusan Kini ki arngot kila hiar Shnong Riat ha ka jingalam lenti uba bha wan sai utur guide bat poi ha ka por san Shiteng bat kila submit ha shipara homestay ha ka te ka Shnong ka badon ya ka jaka jungok kai kum ka jingking jeri ar kerdan bat ki wei pat Henry dang step ha ka por san Shiteng ha ka ar polai tre jemmang arja arpusan kini ki arngot kila mi no na ka te ka homestay bat wan pai sha maulakhiat Haka jingya lenti kila poi haka te Dukan jong ka kong miracle roy ni ban shong thaj ban di coffee bat kham hadien la yo ki bat laingot kishin rang ki bawan kio na nong Riat ya ka te jing di coffee ka sonam raghuvanshi kala thu haka jingya kran bat ka kya kurem jong ka shwa pakan jar ngai bat lau kurem ka bala pau lingba ka audio recording haki lat pathai khubor haka ba ka sonam kala thu bakala bret no namar ka jing bambang Haka jing poi sha maulakiat bat ka Shnong pendam dekhar ha ringkat ka kunhun ka bawat ya ka sonam haka pratare gujeliu araja arpusan haka jingelam uba penhun MSIM SDPO ka Sora Civil Subdivision kata na ka NDRF SDRF FES bat kiwe pat Shillong Mail ulayo banya kran bat ka miracle ka bala pen pau kam de Kynmaw dor ya kita ki Shijur namar ka jingbun kinong wan jengok kai ki bakio bat hiar lingba ka tai ka jaka Kakong miracle kalaong baka batik napat kalong ba amsyam ladan ba pan.ea ban klek coffee ha ketika sngi namar kadon tang kasya ba don ru tang kadot powder Hato kita ki syukurem ki wan thiet din thiet ina kading Dukan jong thi Ning ong bala wan thiet rum nang ong klaman thiet rum nang ong namar mom kan mau dur ki Long klembu jemut ite kan ya ki ba kila wan thiet ne klaman thiet rum tip le ha ka tugas ni te kila bun ha ki tulis bawan Tim ong kan nungut nang batasyu ikan kata jing bun jong ki lai klem nyau hit tambah kebala bun ha terus ni deh ki terus kon bahir rudon kebal si ang tiguan ki seni rudon Topi i ba kani ka lenti ka ba Riat ki tores na ka por sa ka por Pia ka tu ka sui ka long kumno ka jakale si ka isngane ka ya bon breo ka ilong breo di singan hiken Sebenarnya bala bun ki berubah ya ki ba hiar ki ba ki uti ka singan Ba ka tu ka step Bat hiar bat kiu try kan no long baro hoi klem don bawan pandut re nang ni hiken klem don bawan pandut re kiwan pan da kasya digi don ru ke bawan di maki tang long kumtan mau te kita ke bawan pandut ta namar ka dut bu da ka dut oda da ndai re da ka dut masih Mo tu si pi Kynmaw shai bam simla don manu manu bapat Hato pi buat coffee ni ampat dah Dukan jong lembut kopi le buat coffee Kemudian ki marbam ki bu jubo budang kisyana ki umso kita biskuit kakak Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya